Kanirik Akashvani Shillong ke khubor ban pulia phi di meri nong ti walang. Kimat ki bokong sanjong ke khubor mta ke step. Penjulur Menteri Romba ke jela konrat ke sangma ban penenkam daki kali elektronik hasor namar ke jingbha ba jimentoi ke bala banyo na kini ki jat kali. Khatsanur ki brio ki bakhambo na prenjuki ki di ki samla pulie habreng kerta khanri hudu arpusan snem kila do ay yala ka jong jing im namar ka jing plo ding minnin ka jan mit halakno la rakhi buron mek Thomas D minnin ka sni Meghalaya ban kan mau ye ka jingno asanyang ka barat ba jong Reverend Thomas Jones ubala ai ki dak tho Khasi ki khubor ki babnia Menteri Romba ke jela konat ke sang mau la penslur ban penenkam deki kali elektronik bat ula ai sakhi ba umat hi daladi ya ke jing bha ba ka jing jam dor jong kini ki jat kali haba kren halor ki jing mentoi na ki kali elektronik u sama u ong ba ula penenkam deki ba kum kini ki kali Shillong ba u shem ba ki long shisha ki ba biang bha ban let ban wan hasor man la kasmi Hakabi di baka jing smok kia jing mut bahap ban charge da ka boarding electric uang bala ban le ekani da ka baksuk haying na jong ko maju charge ya ki mobile phone Menteri Rang ba uang ba tangsi sen charge kala biang na kamta jong u ban perenkam hakale kawan baro si sngi ha sor Shillong ula bandap susu da ka baong bagi kali elektronik kilong ki ba jam dor bat ki balat na ka jing penjaklia mariang Khatsanur ki brio ki bakhambuan ki dei ki samla puli ki bahapadeng kerta khanri hodu arpsan snem kila do ayela ka jong ka jing im namar ka jing pro ding minnin ka jan met ha ka than Aliganj jong ka Lucknow ha Uttar Pradesh kate ka jing pro ding kala ja ha ka wei ka animation coaching center ka baran halor jong ka wei ka dukan ye hendrewut ki samla puli ki bala mensaw la penkit Shakye GMC Lucknow banyo jing sumar ki babon ki bayap ki dei namar ka jingyap op ha ka ding bat ka tedem ki pulit penip ding ba ki bor punya district ki la let mar sha ka te ka jaka ban persang pelat ye ki basakut ha ka te ka yeng ha ka jing kren bi no pathai khubor usembut menteri ramba jang ka Uttar Pradesh u Brijesh pathak uong ba an sapenong ya ka jing tokit benya halor ka te ka jing pro ding ya ka ba anyalam da DGP but additional chief secretary ka jilla nakaliang jo Menteri Rangba Yogi Adityanath ula ong ba an ampalat jam ya kito ki badai ban bakli ya kate ke jinja ka basngosi Meghalaya Early Childhood Development ECD Mission kalayo apdyang ya ka Gold Scotch Award ha ka Top Early Childhood Development ha ka Dorbar ka bashis pa pra jong ka Scotch Public Policy Forum na ka benta ka Viksit Bharat ya ka bala penlong ha New Delhi Meghalaya kala yo ya ka jing sha itu ka jing persang trekam joka ban tei ka jing im juki khna lingba ki program ki ba pher Meghalaya kala rum ka teng ringkat ba katu ka netli ki wei pat ki jela ha ka jing sha bishar banya halor ki project trekam joka ha ka ni ka liang bar kila dandu ki start champang ki bala khmi ya ki rukom pentelun ya ka ni ka kam ha Meghalaya ka penya soalang ya ki tanat trekam ba pher kum ka tanat joka ko ka khia ka tanat ki kampen roi ki than nong kendong ka tanat puli buthi ki ken hon nyam ka snong ka thau ba ki nong tre ki ba khmat do ban persang penondur janai ya ka jing he jing san ju ki khna ha kerta ka bagi don kambha ki balami ikhmat ek Meghalaya ka deka program ki kentop yo chief operating officer ka Meghalaya ECD mission uba Ronald Kinta ka program manager kong Naina Warjri rengkat bad civil engineer ba mi aibor hiam Roy M pada Meghalaya State Pollution Control Board kala yo ya ka Silver Award na ka top bayde bat ka Mariang ha ka Scotch Summit ka bashis pa pra namar ka jing persang jongka man bhai ka jinglong jokal air ha bernihan ka wei ni ki jaka ba pau ki kam karkhana India kini ka jing thu ka pen pau ka jing sedang bala thmu penduna ya ki phengit pum ba jabo ki baran ha ka jaka ha ka jo ka jing ilang ka Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency kala yo ka Gold Award ha ka top power and energy namar ka jing tiyo ka jing pin mi ka boarding bala man penthamai Menteri Ramba Konrad Sangma ulai kuble ya baro ki ba la yo ka khusnam bat lap ong ba kani ka penpau ka jing IT jong ka Meghalaya ka banya dai ka Mariang ban penyo ka jing roi ka bane ba ka jing men bhai ka koi ka khia jong ki pa ba ha ka jala baro ka we
Block Development Officer BDO jang kapit unusla sin di block ula ai ke jing pendapat ba bagi day ban kiar na ki jaka bala syakta da ke jing tua khendau nomor kadan ke jing sier yo kala ban khlem yang ha kanu kanu ko por na ke jing sinjor lakin tu ginong song snong ban kiar na ka balet ni lumbrio hajan jong ki jaka bara ke juk por ban bot renti ki jing batha jong ki bor bahalor khana ban lat nya ke jing sier jing ma lakin tu jori ginong song snong bakim di ban le bam se nyoi ki jing kier bu dak bat ya ki dak ai jing maham na lor kata lakan tu ban amela mi ki khna ni ki temen ni ki jing ri jing do she ki jaka ki ba songs ir na ka jing twa khando lakan tu ki nong songs nong boro bakin pente mar mar shi ki bor bahalor la de ki shem ba ka jing ki khando ha kanu kanu ka jaka la batha ru ya ki pat ba baro ban kyar shwa na ka ba pendan kam ya ka surok lat lingkot lengkedam henre ban pendan kam diki wei pat ki surok kali ha kali kawan na ka banta ka jing shingan kini ke kubur kawan shpi na ke Akashvani Shillong. Kini ke kubur kawan shpi na ke Akashvani Shillong. Kejala Meghalaya rakhi ke mau purom ya Reverend Thomas Jones menhin ke si ke belatip kum ke Thomas Jones Day. Bon ngi thu Reverend Thomas Jones kum pa juki dak thok Khasi. Menteri Rumah Kejala konrat ke sang mau lakan mau purom Reverend Thomas Jones na ke benta ke jingno senyang jeng ha ke tien Khasi ke literature ke puli puthi ba ke jing penek ya ke lariti. Menteri Ketenaga Arts and Culture Basan Bor Shulai ha ke jing kren jeng ulaong ba ke jing persang jeng Reverend Thomas Jones ban penuan dori dak thok Khasi sya ka thok dak roman kala long ke jing bu ya ke nongrim ke baskem ban kenti ke thok Khasi kum ba ka long menta Reverend Thomas Jones ula poi hari sora hausnem khat pras pa sab huwe ula pen kala ktin ki kot bat ula pen biang ya ke jing nan kam ba pher ha ka thok ka puli ha preng ki pa Khasi kinong elam kila kentu kinong song snong banyai beteng ya ka jingkit kli ban penek pensa bat kenti ke tien jong kani ke jala bat iki jing don jing embala bu da umen barim UMLA ba Gabriel Walang menhin ke siwla bu e mau nong rim bante ke higher secondary section jong ka Thomas Jones Secondary School ha pendeng re kum shi bentana ka jing rakhil ekmen ha ka sing ken mau buram Reverend Thomas Jones ha ka jing ai jing kren jong ba Gabriel Walang ulo ong ba ke sarkar ka yai persang klem da song than ban pen bha shu shu ki jaka puli ki beran ha keleng ke jela bat ka trei bor ba ban yo pen ba ya ki jing e ki bakta ya ka puli puthi ba Gabriel Walang ulo kren ru halor ki jing no senyang barat ba jong Reverend Thomas Jones yo bala ithu ku mo pa jong ki dak thok Khasi ba ulo ong ba ka dei ling ba jong bala la ban kenti pen khlan ya ka tien Khasi Emily lo pen benaru e ka song pisa ka ba shpau lak tingka ban kershan ya ka te school ki bela don lang ha ka jing lang ki ken thop ki no hikai ki khina school ki kimi ki pa ki de khot jong ka managing committee bat ki wei Principal jong ka KB Memorial Higher Secondary School wapung Dr. Haypor Unibang ubalay apriang du ke National Teachers Award ula ong baka jing rakhi ke Thomas Jones Day ka long ka lat ka lenti ka ba play ban kan mau ke jing no senyang jong tu missionary sha ka culture bat ka tien Khasi habai kran migilat pathai khu bor Dr. Haypor Unibang ula ong ba Reverend Thomas Jones ula poi hari sora usnem khat pras pa sab huai bo ula penando ri dak thok Khasi ke bla long ka jing prat lenti sha ka thok ka puli bat ka literature Khasi Kajingilang juga District Planning and Development Council DPDC ha Southwest Garo Hills kala long menhin kasi ha Circuit House Conference Hall ha Ampati ha po kajingilam jong Shongknor ka DPDC ubadeiru MLA ka Salmanpura uyan botham ki sangma bilaran lang ha ketika jinglang kilong MLA ka Rangsakona usubir marak baka Deputy Commissioner jong Southwest Garo Hills District ka Anandya Rajshri Hakatika jinglang kita terekam ba pher jong sarkar kilawan ra lagi kai phat terekam ki babnya hakabai dei bat ka jing thumu pen terekam ya ke annual plan 8000 arpun rio 8000 arpunyo bala roj dak ru ya ki jing thumu pen terekam house name 8000 arpunyo 8000 arupra kita nak sarkar ki bala mikmat ha ka jinglang jong ka DPDC ki kinthop ya ka tanat PWD PHE tourism sports fisheries education bat ki wei Katu ni kubor kelakut bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata ha kapor prabaji nginya sok bagai daily station na ka benta ka kubor ha ka ktin Hindi ban penbut ka kubor pareng ka kapor pra katsan minin. Kani kadai ka Akashvani Shillong skobham na benta yaki kubor na Delhi.